Kublai Shibun, ba pi subscribe yaka channel, kin mau bang click yai baje, ba pin tip haban post video timai. Shalom mi pi baro nangau Israel, nga snob ha pi peit yakanika channel jonga, Lyngba kanika channel, nga wan ra kubor snotanat nang ni nari Israel, shapi. Minta kasni, ngan ai ka jingtip kingyat shaphang kari Israel, kaba nga ngek pa pi baro pi juyo snow hagi kubor, na kapor shakapor. Ngin ya peit yak jingkali shaphang ka ei kari Israel, hang no kadon, ki ei ki jaidbynriew ki ba im hangne, bat kumta ter. Kari Israel ka day kari ka ba ritha, lada ngia nujor, bat kari India. Ka jinghe jong kari Israel, ka yakumju bat ka state Meghalaya. Ki put saudong ki long kumni, sya kaliang mingi laker da kari Jordan, sya sepngi ka don ka Gaza bat ka duriau Mediterranean, sya tay laker da kari Syria bat Lebanon, bat sya thi lam sepngi ka day ke Egypt, lang bat ka duriau basau ne Red Sea. Ki ei ki jaidbynriew Jew, ladangi peit ya ka history lyngkot jong kari Israel, kam day shuh kari ka bat thamai. Kumbangitip, bau Abraham uday ukpa temen jongki, uba im sao hajar snen minshua. Ki Jew ki day ki jaidbynriew, bahyar pateng na ukpa temen jongki u Juda, uba day uway na ki kat arngut ki kun u Jacob. Ladangi peit na ki jingtok hyar pateng haka Bible, u Abraham u benkayo Isaac, u Isaac u benkayo u Jacob, but u Jacob upen kaya ki kat arngut ki kun jong u kawei ru kapateng u Jacob kalong Israel namar kata lakot ya ki kun u Jacob lang bat ya ki kun ksiu jong u kum ki kun Israel de kumta ya kani kari lakot manta kari Israel ha kini ki sao hajar snen kiladon buon ki jingkala ha ka sinjar khadar karukom im ki briew uput usam bat kumta ter kari Israel kumbakalong manta kala yo ya ka jinglai luod na ka jingsan shar ha ka ribilat kabala sedang na du usnam khat khandai spa khat nyo ha du usnam khat khandai spa sa pra ha po ka jingpanyat ya kabala tip kum ka British mandate ha usnam khat khandai spa sa pra kala yo ya ka jinglai luod kam yo tang ya ka jinglai luod na ka jingsan shar na ka kti jong British kabala palat lai usnam Henry kamtam kala yo ban sinshar hi ban long try hi hala ka khendau ka siap hadit gumba ar hajar sne nadu bakila duno ya ka hima handai jongki gumba shupit kamau hangne ki jiu kila duno ban sinshar hi nadu usnem nyopo kata kamot jin ar hajar sne ee te ka jinglai luot ka long ka kamba ka ba kraw ha kala long ka jing pandep ya ki jing thulpa ki nong thulpa na do ki por handai hajar kisne minchua minta ka ri Israel ka long ka ri ka kio shaphang ha ka porte la Kenya ka kun ka developed country but ka hap ha kata ka top 20 jong ka list jong ki ri ka porte ki ba climb ha ka yo ka kot ka jingdon ki university ki institute ki jakapule watnia ba paunam bha ka prthe khamtam ha ka science pa technology kala kintiu ya kari ha ki bapun ki liang ladangi peit ya ka jingdon briew kat kum ka Central Bureau of Statistics minta usnam 8000 arphuai don khandai point lai million ngut ki nong shong snong ha kari Israel barok away nakine Ndriu point pra million ne nyo pusau persen kidai ki Jew iway point kandai million lane arphuway persen kidai ki Arab sao lak san phandriu hajar ne san persen kidai ki way pat ki jaidbynriew ya ki nong shong snong ha Israel lakot ki Israeli ki kentop ya ki Jew ki Arab ki Druze
bat ya kiwei de ki jaidbynriew kiba hangne kumban shuh kedau hangne yaki Arab bahasa ha Israel latip kumki Israeli Arab bun nakini kim penyadai bat ki Palestinian Arab ki bahasa ha po uput jongka Palestinian Authority bat Gaza donru ki ba wat laki de ki Israeli Arab hendre ki kam bagi de ki Palestinian nak ki babun ki daw ki Israeli Arab ki yahap kerdan kumju bat ki Jew hakamat ka ain ne haka imlang ka salang haka kamai ka kaji bat kumta terter don jing ya per sakaweru ka ka ktien ka ba ki briew ha Israel ki kren ki babun hi ki kren da ka ktien Hebrew ka de ka ktien ka bala rimba da ki hajar sna menta hoor ka don ka jing ya per na ka ktien ba kren hajar sna menshua kumbalong kiwei ki ktien ha ka pertei ki yai kala na ka por sa ka por te kumjuru ya ka ktien Hebrew ka ktien ka ba ki pen ka menta ka de ka modern Hebrew but but sa ka English Arabic Russian but kiwei ki ktien ru ka jing pen Indian ya ka ktien Hebrew kum ka ktien kren pai ba kalalong ka kamba ka ba kraw ba namarjan hajar snem shim la penon kam shu kum ka ktien kren pai ba henry ki penon kam tang ha ki synagogue ne ha ba pule ka Bible ne ha kiwei ki jing tho henry ha ka ba kut jong ka spa snem ba khat khandai u Eliezer ben Yehuda u balatip kum u father of modern Hebrew u la tre shitong ban tho ya ka dictionary ban kan tho ka ktien thmai ba penon kam ha ka juk menta ha ka ktien Hebrew lang de bat kiwei ki jing tho jong ka jing tre shitong jong kala seiso menta ka jingla ban pin ki im yang ya ka ktien Hebrew kum ka ktien kren pai ba man la kasngi ka jing yo pat ban long try ya ka ri ka jingla ban pin ki im yang ya ka jing thu jing tap ki dieng ki siet ka jingla wat ban penjerngam ya ka risya lang bat buon kiwei kala long ka kamba hi kumba la dab ya tulpa do prophet la ne unong ya tulpa Ezekiel min hajar saus pas na minshua Henry haki Lyngba ka Israel ki dieng kin seibyang kisla ban pinmi so nakamta jongpi ki briew jonga ki Israel pi la jan ban wanno shala kari ngadon haka liang jongpi bat ngan pentikna ba on lurbiang ya ka kendau jongpi bat ya ki simbai on tung hangta ngan penro ya ka jingbun briew jongpi pinsa shong haki nongba pat teipat ya baro ka basa ha ka jingjot ngan penro ya ki briew bat ya ki jingri hangta penang kamroy ban ya ka balong menshua pat pinyo bon ki kon ki kti an sha ya pi ban chong hangta kumba pila jushong bat ngan penlong ya pi ban kamroy ban ya ka ba menshua te pin tip bangan long utrai ngan sawalam ya pi ki briew jonga ki Israel ban shong biang ha kari ban long no kari jong pi bat ki kon jong pi kin kerdu bam kumbala tho min shwa da ki prophet minta kila jalong shisha kumbang yo i dala ki jogi kmat shuh ka jingtip lyngkot shaphang kari Israel ya ka pisa ba penon kam ha Israel lakot ka shekel katkum ka jingkane minta ubnai November hajar puwei shekel kay habat pulai tingka kapisa India bat shekel pat yo banthit ai kum ka nuksa ka ne ka coffee menta ka shongdor shekel depan im ha Israel ne ka standard of living ka long kumju bat kiwei kiri ha Western Europe ne America habayan jor kari Israel ka de ka way na kiri ha ka pertei ha ka ba ka long mandatory ya ki samla bakat prasnem banlong shipai Henry yaki arapat kalong optional kapamut ba lada rungru lele tang babun ki samla Arab menta ki arung ya kam shipai haka Israeli Army Israel Defense Forces ne IDF ka jingdon jong ka mandatory military service ka late long kumni namar ka ri Israel ka long ka ri ka baridpa pada ka juk kapor la ker saudong da kiri ki ba shunya ka ki bakwa ban penjot ban praya ka
Te don kam bandon ke army ke baklein banyada. Ke jingklein jong ke IDF. Kala job ya baru kitma na buon sien na du usnem kat kandai spa sabu prap ter. Ya kiri ke marjan ke wan herpa man kapor. Kiwei ru ke pelash pang ke negeri ke Lyngba watla palat ya ke shiteng jong kari ke long rishiap. Henry ke jingla jongki ban penon kam ya ke teknologi batemai kala penlong ya ke rishiap akan seiso ban ria. Kalau long ke ba ka pertehi baro kawe kan yo jing mentoy na ka jinsta jongki. Buon kiri ke pertehi ki bala but nuksa ya kari Israel kantan ha ka rep karyang ban ka science ban technology ban buon kiwei. Nang yai peit ya ki video ki ba kanang penik na ka por se ka por. What glad band subscribe. Goble, Wansha, Israel.